Haba ngi wan na kane ka election kaba dang shu dep, ngi wan ha khmat jong phi paidbah halor ar tylli ki nongrim. Ka nongrim kaba nyngkong kaba ngi ong ïa phi, ai ka jingkyrshan, jied ïa nga kum u MLA jong phi. Namar ngi la ong bad ngi la kular ïa kine ki ar tylli. Kine ki ar tylli ki jingkular kiba ngi nud ban wan sha u paidbah. Ym dei da kiwei pat ki jingkular ban pynbieit ban pynthame ïa u paidbah. Ngi wan ha khmat jong phi paidbah bad ngi la ong, jied ïa nga. Jied ïa nga kum uta u MLA jong phi bad ngan pyndep hok ïa ka kamram kaba phi la pynshet ïa nga kum uta u nongïasaid na ka bynta ka jingeh ka jong phi. Paidbah, phi la ïohi ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka party shi snem tam mynta, phi la ïohi kumno ngi ïasaid ïa ka jingeh ym tang jong ka Mawlai constituency, hynrei ngi la ïasaid ïa ka jingeh jong ka ri bad ka jaitbynriew hangtei hapoh assembly. Ym tang kata paidbah, hynrei ngi la ïasaid ruh na ka bynta jong phi ha kiba bun ki khep ban leit ha ka sorkar ban dawa bad ban pyntip ïa ka sorkar ïa kiba shibun ki mat kiba ktah ïa ngi kum ka jaitbynriew. Ngi la pyndep hok wat ha ine shi snem bad paidbah, phin ym artatien. Ngin nang ïai kren, ngin nang ïasaid na ka bynta ka jingeh ka jong phi ha kine ki snem ki ban dang wan. Bad kaba ar, haba ngi wan ha khmat jong phi paidbah ha kane ka election, na ka liang ka jong ngi ngi la kular, ngi la kular bad ngi ong ba ka bhah ba ka sorkar ka mang lyngba u MLA, ka bhah lane ka skim kaba la mang lyngba u MLA, ngi la ong paidbah, 100 na ka 100, wat tang shi naya ruh ngin ym shim na ka bhah kaba dei ka jong u paidbah. Kata ka dei ka jingkular kaba ngi la wan ha khmat jong phi u paidbah. Bad ka Voice of the People Party kum ka party ka la thoh sha ngi ki MLA baroh saw ngut, ka la phah ïa ngi ki shithi bad ka la ong ba kum ki MLA ngi dei ban pyndonkam hok ïa kane ka skim. Bad lada jia ba ngim pyndonkam hok ïa kane ka skim, la thikna ba ka Voice of the People Party kam pher lada dei mano mano ki MLA na pdeng jong ngi saw ngut. Hynrei ka party ka la ong lypa, lada ngim pyntrei hok ïa ki skim, ngin ym ïoh tiket shuh na ka Voice of the People Party. Bad nga la ong ha shuwa jong ka election, shuwa ba ka party kan phah ïa kane ka shithi hadien ba ngi la jop ïa ka election, nga la ong paidbah, wat ha ka election kaba nga wan sha u paidbah nga la ong, nga kular ba ngan pyndep hok ïa kine ki artylli ki bynta kiba u paidbah u la jied ïa nga ban ïasaid bad ha kajuh ka por ruh ban pyndep hok na kaba sam hok ïa ka skim ka jong u paidbah. Bad nga la ong ha tu ka por ba lada jia ba ha ka jingïaid lynti ka jong nga kum u MLA 5 snem, lada ka jia tang shi tyngka lane tang shi naya, nga ong ngan ym ïakhun election shuh. Lada don mano mano ba lah ban pynthikna ba nga la bam klop shi tyngka lane shi naya na ka pisa ka jong u paidbah, nga ong ngan ym ïakhun election shuh. Kata ka dei kaba nga la khlieh ha khmat jong phi u paidbah bad ngan bat ïa kata ka juban lak haduh 5 snem ban da poi kane kawei ka election. Paidbah, ha kane ka por ngi wan ha khmat jong phi namar ngi don ïa kane ka daw bah kaba ha khmat eh ka jong nga bad ka jong phi. Bad kane ka daw bah ka long kane ka election MP kaba kum ka ri baroh kawei ngin mih ryntih ban ai ïa ka vote ka jong ngi ba ngin thung ïa u MP uba thymmai. La ka long na kane ka dong ka thaiñ ka jong nga bad ka jong phi, na ka Shillong Parliamentary Constituency. Ka dei ka por paidbah ba ngin thung ïa u MP uba thymmai. Bad halor kata paidbah, ngi wan ha khmat jong phi ha kane ka janmiet kaba mynta.